Ka jingi puli ya ka kitab jing penpau, ka wei hadin ka wei kelenong, ni ai kublai bat ngi pliang sung phaya phi baro, ha ka ketang uji sukris, syagani ka channel Kasi Gospel Media. Ka jingyu puli ya ka kitab jing penpau, ka wei hadin ka wei kelenong, ngini peteng biang ya kelenong ka ba syapang ki nyo tuli ke balang, ngakwar ban kenmau, ban pen kenmau ya phi. Badan santeli ki jing kedo ya ka wei pa ka wei ka balang kat kum ka jingya lenti jongka ban yaro ban penram ban khot ban maham ban ainong ka balang ha episos ngiladep pani puli ka balang hasmena ngiladep pani puli ngakwar ban kemau bakini ki balang ki tho ya ka jingya lenti jongka jui ka balang ka bau jisu laseng naka spasnem ka bankong syaka spasnem ka baan ka balai berkumta teter mentang ini puli ya ka balang ha pergamos ka batho porsi ya ka balang ka bau jisu ulaseng ha ka jingya lenti jongka ka don ya gini ki jenglong nadu usnam lai spa khalai hadu usnam sanspa lai pupra edi pergamos ka jingmot kalong ka ba hajrong laseng ya kani ka balang ha ki spasnem ki bankong bala antat baki senran jong uap sopol kilalej banialap hak ni kasnong ni hak ni kanong ba karkum ke history kia thu bau Antipas ubala syarai ni kong ya kani ka balang house name knai puar edi la penyap ya ukum umater ha ka bible ki pau tang artli ki khot syapang kani ka balang kani kanong ba lani kani kisnong kajangai kumba sao phomail syapang syate na Smyrna bat khasan mail aa na kaduriao la nyo yaka kum kanong ba kisim hendai bat kinong tho kot ki bapao jong ka Greek kum u Homer bat u Herodotus ki ju shong ki ju sa hangi manta kala long kisnong kabaret bat ki babun kim ya shongshu ka jingmani blithau kolong ka khet ne ka pedeng du ha kani ka snong ka jingmani blithau kum ya ubakus ublei jong kawan bat ka Venus ka blei jong ka jingi kum ba julong ni jule kinong Babylon handai ha kani kanong baru usim ulong ru ha ka juko por uleng do niam ngini puli ki santli ki mat ki jing kedo ya kani ka balang ha pergamos ka jingiro ba kalong kabam shem la len yala ka jinget jimpopau kolonong ka baar ka dekha bakhlai ni ka ong ngai thu hangnu phashong wat ha ka bladon ken ka khet usaitan bat phabat scam ya ka kerteng jonga bat pham shem la len no ya ka ta ka jinget hanga wat shisha ha kita gisngi ha ki ba Antipas ulalong unong phla ubaini jonga ya ubala peniap mo hapdeng jepi ha ka usaitan usong haba ka Bible ka penungkam ya gini kentin ka jingong habadon ken ka khet usaitan kadaw golong namar baka balang kelalong ka balang jong kahima kahimarum the state religion bad ya ka gospel lasdang ban penjengot da ki jinghikai brio ki bishop jong ka rum bad yakanil ada mahabru lupa da wap sopol a Thessaloni kelanong ba ar kat khat ka balai bat ka basau udong wadai ba uno noru unshikor ye phi da ka ba kumnoru na bakata kan oman lamda Joshua kata gajing phaidin ban onyo penpau no ya utau brief jong ka pop ukhun gajing jat utau bela persya ba pensorong nyaladi persya ya bro bala khot blai lani bajumani kat hadu bawda syong ha ka temple ublay udala blay yalade haba ka Bible ka penengkam hangni ka penengkam ni kintin ka jingong u Antipas ulalong unong phla ubayni jonga kumbalong ka Bible ka ktin Antipas ka tho baka kran syapha ki kristan ki babat scam ya ka jingshisha ka jingshida jong ka gospel ka jing pradam bakla sya ya kejikai babakla jong balam bat jong kini kolaitan bakan rong on nitip ha ka Bible ka kum ka kitab jingkhen kalonong bakat ar ka dukat ka benkong terter hadu kalonong balai fui ka dukat ka bakhalai hadu ka bakan rio ubalam udai unong itulpa bomutulap
ubahikai ya usim balak jong ki Moab kumno ban pentlot yaki khun Israel da ka bakring yaki langba ka shong khakle bat ki bamwet ki bolong ki brio jong u a koren klano ban rio ko ko pakasau ublei umsha yengi bangin long kinong kil leng kolam bat ki bamnget kaji ka babakla jong kini kulaitan kabala sedang bamsut a ka spasnam jong kajingal ti jong kani kabalang kalong kaji ka jong kini kulaitan kalong bakim sompel ada bam ye kijing bam balak kenya gi betau ni kinu ki jing bam bam khut kabar kalong bakim sompel ya kijing im kabalangkar kadang im manek perthai to ya bam to di kamper bar kim nyoru bakalong kapop lani kapasang kajing khot bakin kela kabamut kajing maham lada kabalang kam kentat nyo ye kitu kejikai o Jesus Christ unwan baniele daka wailam kaktien jong u kajing kular ha utau bojob unyo bam ya kamana bat unyo ru ya umau bali badan ka kerteng thmai haka habakren shapang kamana kapan kemau yangi yaki khun Israel handai Exodus kalanom khat riu ko khat kaban kong bakade ke jajing bam ka ba ubleu la pan hap napneng haba usai ki khun Israel handai ka tho parshiru ya ka jing khu bam la tho ka jong ble ka ba unsai ha kita ki bayani haba kren shapang umau bali dan artli ki jing batai kaban kong handai menshwa haba unong bishar urai pungsan ya unong sha mudui ujo ai ni penpau do umau bali bat mal persya ia kata kom kejing pendam upen pau do umau bayong menshwa habala khot sobha hakanu ganu gayeng shwa bania khlat lok utrai un tho i ke keteng ha umau leng bali bat unya phia alyang hadin bun snem la se haki khur kiksiu kiniwat ia kata ka keteng bat kin sa so thu ia kejing nya de jong kibre ki bahashwa jong ki kata ga kejing mut jong umau bali Yohanes kalano bakasan kedekar bakasan kidi jingkular batiang jong Jesus Christ uang kumni ngam khot shu shakri pi naba shakri umtip yak e ba ule ukunrat jong u andai ngala khot kilok pi umau bali ka tho yak jingye di polok ka jingye jan hadu kata kabalang hatia tera ka tho yak spasnam ka jingya ulti jong kabalang ka ba jisu la seng na du snam sanspa laipupra haru shejar sanspa khanyu edi kajingmut thiatera kalong kajingnya jong kajing smoret kala balong bau up sopol bat usilas kilawan jingo nialap ha kani kanong ba thiatera ha kabala donru kabriu kabakhteng kaledia kabla priang sobhai ka gospel bat la aying shong basaru ya kisran ki jaw Jesus Christ da kani ka brio ki kam ki apostol kalanom khanrio ka dekhap khalai haduk ba khanrio ha ka bible ki paw tang saw tri ki khat bible shphang kani ka balang kani ka snong lani kani ka nongba ka jangai kumba absan mile shphang shathi lammingi jong ka pergamos la seng da ki greek hapdeng ki spasnam lai spa iwe hadu aspa prapwe bc bala aikateng da u Seleucus Nicator kani kashnong ka pau bha ka kam khai pateng ba kham ta me ha ka jing ai rong yi ki jan kinap da ka rong saw jingum purpol ba ong ha ti noi ngini pe yi ki santli ki jing kdo shaphang kani ka balang ka jingiro ba ka don yi ki jinglong ba bha ha ka jing shakri ka badap da ka jing e ka jingeng bat ka jingya sha wat haba don ke jingile ha karta badum ka jing punram baka sha ya ka Jezebel ka jing mani bai thau bat ka jing mam khoj banrong haba kren shapang ka Jezebel ngitep ka kum kong kisim kalanom khan reu ko kha laipwe tatar hadu kalanom baka khandai ka Jezebel ka de ka tanga usim ahab jong ki Israel ka bana Sidon kalong kabadon bor haduk kata-kata handai kabap loru yos im ubajumani yo bleba im unmani blai thauno
bat kalahikai bat penbor iki khur Israel ru bat mani beli thau nalor kata kaju peniap ben iki briu jong ublay tatkum ke history bat kalong ru kapasisha nadu kisnam sanspa laipu pra edi kajing mani ya ki statue kabangi ongru ki beli thau hakaniam kristan kalarung ba kelas dang menjelai hadu kata-kata hakajing sensha jong kabor ki pop gitu ki beli persya bat ki bampriang ya ki jihikai ki babakla la jupenyap ko balong hakisni jong kajasebel hendai kajing khot pan bat scam ya kabal adon hadu kecungwan utrai kajing maham ublay un penyap ya ki nongbot jong kajing mani beli thau bat da kajing syai un yele persya kajing kular hauta ubajob unyo bansya lem bat ukris syajasnam nyetep bakasya jasnam kansa ulong hadin kajingwan asin uji sukres ka kitab jing papau kelanong ba arpho ke dekat kaban rio ni kaong ubosuk berbokhu long utau badan kabantah kajing mipat kaban kong kajing mipat kaban kong deitang ki bangai haukres hakajingwan asin uji sukres kin mipat halor kini kata kajinyap kabaar kam don shu Henry kinlong kilndo jog blay bat jong ukres bat kini senshalem bat u syajasnam haka video kababut ngan saai kajimbatai kabalang hasades bat kabalang ha Philadelphia tai bo blay unkurku ye pi wipwe nang tak brom jong blay amen Ngingay scam bagi khubor kilong ki basyay tu ay ba ublay unkurku ye pi baro sngob ha banyay but dien ni khubor na kani ka channel sngob ha ru ban subscribe kendang ba finyo ya ki notification ni gijing pentim nada fidan ki no gijing kili sngob ha ban text ha ki comment section na kabenta ka buram ublay amen